sakhi lang bad ngi ha kane ka sngi kaba mynta. Katto katne ki jinglamphrang kiba lyngkot ïa kine ki arngut ki rangbah kiba ngan sa wanrah ha khmat jong phi ban pynithuh bad ban duwai na ka bynta jong ki. Katto katne ki jingpynithuh kiba lyngkot ïa ki. Nyngkong ngan ïaid na ka liang jong i Bah Kyntiew Borlang ba shong sha ka liang kadiang ka jong nga. I Bah Kyntiew Borlang i dei na ka jaid nongkynriah. I dei u khun jong i Liet Bah S Thabah bad i Liet Kong R Nongkynriah. Ki don baroh mynta hynriew ngut shipara. Ba i la shongkurim ïa i Kong Monica Mawlong. Mynta ki ïa don saw ngut ki khun. Nga kyrpad ïa kine baroh kin ïeng lang ha khmat jong ngi ki paidbah. Tang kine ki longïing. Nga khublei shibun, phi lah ban shong. Bah Kyntiew Borlang, phi lah ban ïeng tang phi marwei. Bah Kyntiew Borlang Nongkynriah, i la long dkhot jong ka Balang jong U Khrist mynta la kumba 20 snem ïa. U dkhot jong ka Executive Committee jong ka Balang jong U Khrist Sumer Mawleng. Uwei na pdeng ki rangbah uba ïalam ïa ka jingïaseng surok kaba ngi don ha kane ka balang. U rangbah uba ka balang ngi shaniah ha i ban peit ïa ka pisa ban phah jingïarap ïa kito kiba pule ha ka Bible College ne kiba pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Bah Kyntiew Borlang, sngewbha shong, khublei shibun. Ngan ïaid sha ka ïing ka sem ka jong i Bah Ïalam Lynti kane. Ki jingpynithuh ki lyngkot shaphang jong i. I Bah Ïalam Lynti kane i dei u khun jong i Bah Soshla bad i Kong Phildalin Rani. Ki ïa don mynta baroh phra ngut shipara. I la shongkurim ïa i Kong Sobita Ryntathiang bad mynta i don iwei i khun kynthei. Bad nga kyrpad ïa kine baroh sngewbha kin ïeng lang ha khmat jong ka balang. Khublei shibun, phi lah ban shong. Kyrpad Bah Ïalam ban ïeng. Bah Ïalam Lynti i la long dkhot jong ka balang mynta la kumba 12 snem ïa. U dkhot jong ka Executive Committee jong ka Balang jong U Khrist Sumer Mawleng. U nongïalam bad u nonghikai ha ki jingïaseng surok kaba ngi don hangne. Nangta u rangbah uba ka balang ka shaniah ïa ka pisa ban phah jingïarap sha ki longïing longsem kiba shem jynjar lane kiba shem lanot. Bad u dei uwei ruh na pdeng kita ki para rangbah kiba ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym tang hangne ha ka balang ba ngi don, la leit kylleng ki jaka katba ïoh ïa ka lad ban ïasam ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun Bah Ïalam, lah ban shong. To kine ki jingpynithuh kiba lyngkot na ka liang jong nga kum nongïalam jong ka balang ïa kine ki arngut ki rangbah. Ïa skhem, ïa sngew, ïa ïeit shaphang jong ki, ka balang khamtam ka don hangne ha Sumer Mawleng. Ban kyrpad ïa kine kin wan na shakhmat, kin ïeng bad nga hangne ha khmat. Kine ki dei ki jingkular na ka liang jong kine ki rangbah. Ngan ïaid na ka liang jong Bah Kyntiew Borlang Nongkynrih. Bah Kyntiew Borlang Nongkynrih, phi kular ban bat skhem ïa ka jingngeit ka gospel U Jisu ba ka long ka bor U Blei ban pynim? Hooid, ngan bat skhem ïa ka. Phin bat skhem ba ka ktien U Blei ka dei kaba pyrsad mynsiem da U Blei bad kaba khlem jingbakla? Hooid, ngan bat skhem ïa ka. Phi kular ban ïeit bad sumar ïa ka balang kaba long ka met U Khrist Jisu? Hooid, da ka jingïarap U Blei. Phi kular ba kaei kaei kaba phi leh ka dei ban pynsan ïa ka balang, ym ka jingmyntoi shimet? Hooid, da ka jingïarap U Blei. Khublei shibun Bah Kyntiew Borlang ïa ka jingkular ka jong phi. Bah Ïalam Lynti Rani, ka dei ka jingkular ka jong phi. Phi kular ban bat skhem ïa ka jingngeit ka gospel U Jisu ba ka long ka bor U Blei ban pynim? Phin bat skhem ba ka ktien U Blei ka dei kaba pyrsad mynsiem da U Blei bad kaba khlem jingbakla? Hooid, bat skhem ïa ka. Phi kular ban ïeit bad sumar ïa ka balang kaba long ka met U Khrist? Hooid, da ka jingïarap U Blei. Phi kular ba kaei kaei kaba phi leh ka dei ban pynsan ïa ka balang, ym ka jingmyntoi shimet? Hooid, da ka jingïarap U Blei. Khublei shibun Bah Ïalam Lynti. Ka phi dang ïeng tu. Da ka bor kaba la pynkhamti ha nga da ka Balang U Jisu Khrist bad ka jingpynshlur U Mynsiem Bakhuid, ha khmat U Jisu Khrist uba U Trai jong kiba im bad kiba ïap, uba long u sakhi u jong nga bad u jong ngi, bad ha khmat jong phi ki pastor, ki evangelist, ki tymmen basan, missionary, bad ka balang tylli baroh kawei. Nga, u shakri U Trai, nga pynkyntang ïa i Bah Kyntiew Borlang Nongkynrih kum u dikon ka balang naduh mynta ka sngi, ka 15 tarik u March 2020, ba in shakri ïa U Blei da kaba shakri ïa ka met ka jong u, haba dei por bad haba ym dei por, bad ban long u sakhi U Jisu kat sha kaba i don. Da ka bor kaba la pynkhamti ha nga da ka Balang U Jisu Khrist bad ka jingpynshlur kaba nga la ïoh pdiang na U Mynsiem Bakhuid, ha khmat U Jisu Khrist uba U Trai jong kiba im bad kiba ïap, uba long u sakhi u jong nga bad u jong ngi baroh, bad ha khmat jong phi ki pastor, ki evangelist, ki tymmen basan, missionary, bad ka balang tylli baroh kawei. Nga, u shakri U Trai, nga pynkyntang ïa i Bah Ïalam Lynti Rani kum u dikon jong ka balang naduh mynta ka sngi, ka 15 tarik ka jong u March 2020, ba un shakri ïa U Blei da kaba shakri ïa ka met jong u, haba dei por bad haba ym dei por, bad ban long u sakhi U Jisu kat sha kaba i don. Amen. Nga kyrpad ha kane ka por tang ïa ki pastor, ki tymmen basan, ki evangelist bad missionary kin wan shane shakhmat, ngin ïa buh kti, ban buh jingduwai bad ban buh kti ïa kine ki arngut ki rangbah. Kyrpad biang sa shisien, ki pastor baroh, evangelist, tymmen basan bad missionary kin ïa wan shane shakhmat. Bad nga kyrpad shisyndon ïa i Doctor Lamsing Mylliem Umlong in buh ïa ki jingduwai kiba kyrpang katba ngi dang ïa buh kti ïa kine ki arngut ki rangbah. Ngin ïa duwai. Ba la kyrkhu long ka kyrteng ka jong me ko Trai, sa shisien pat ha kane ka por bad ka khyllipmat ïa kaba ngi wan lang, A Blei, kum ki paidlang ka jong me ko Trai, ban ïa sakhi ïa kane ka sngi kaba kyrpang, ka sngi ko Trai kaba la pynlong da me, ka sngi kaba me men ïoh ïa ka burom ko Trai, ka sngi ko Trai kaba ngi kum ki bangeit ka jong me ngi ïoh ban sakhi lang ba kane ka balang ka jong me, kane ka jaka ko Trai, ka la sei ïa kine ki arngut ki rangbah ko Trai ban shakri ha kane ka kam jong ka jingpynïar ïa ka lyngkha ka jong me ko Trai, kaba don ha kane ka jaka bad sha kiwei pat ki jaka ruh kumjuh ko Trai. A Blei, ha kane ka por bad kane ka sngi kaba mynta, ngi ainguh ïa me A Blei na ka bynta ka jingshakri kaba me la kyntu, kaba me la pynkhih ha kine ki arngut ki rangbah ko Trai, i Bah Kyntiew Bor, ïa kaba A Blei i la shim ïa kane ka kam ko Trai katkum ka jingibit jong ka balang ban shakri ïa me ko Trai, ïa ki bangeit ka jong me, ïa ka kam ka jong me, ha kane ka kam kaba pynkhamti ïa ka balang ka jong me ha kane ka jaka ko Trai. Ngi la ïohsngew ïa ka jingphla kaba mih na ka shyntur jong u shakri jong me ko Trai, ïa kaba A Blei shisha kin leh bad kin ïai shakri ko Trai, ïa kaba kyntiew ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai, ha ka jingpynlah ka jong me, ka jingai ka jong me ko Jisu ba kordor. Bad A Blei, kane ka por ngi ai ka burom sha me ruh Blei, ba me la sei lang ïa u shakri jong me, i Bah Ïalam Lynti Rani ko Trai, ïa kaba A Blei shisha ha ka jingim, ha ka jingim, ha ka jingïaid lynti ka jong u kum shakri jong me ko Trai. Naba kine ki snem ki por naduh ba la pdiang ïa me kum shakri, la pdiang ïa me kum u pdiang ba shimet ko Trai, ba la ïaineh haduh kane ka por A Blei ban shim ïa kane ka lyngkot ko Trai, ban ïa kit ban ïa bah A Blei na ka bynta ka jingïaid shaphrang jong ka kam ka jong me. Lyngba ka jingshakri kaba kane ka balang ka lah ban ai lyngba kine ki shakri ha kane ka sngi kaba mynta A Blei. Bad A Blei, kane ka por ngi ainguh ïa me A Blei shisha, ba shisha me la sei ïa ki shakri ka jong me ko Trai, ban long A Blei kita ki shakri ki ban rah ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai, ha ka jingshakri ka jong me, ka kam ka jong me ha kane ka jaka. Trai, ngi ai ka burom sha me ko Trai, ba kumne lang A Blei, lyngba ki shakri ka jong me ba me la wanrah A Blei na kane ka jaka, kin ïoh ban buh kti ko Trai ha kata ka nongrim jong ka ktien ka jong me ko Trai, ba me la hikai. jinghikai ban buh kti ko Trai, bad kane ka jingpynkyrpang ïa ka kam ka jong me ko Trai. Bad A Blei ngi ai ka burom sha me ko Jisu ba kordor. Bad kane ka jingpynkyntang kaba la ïoh ha kane ka sngi kumta, ka long ko Blei ka jingpynkyntang kaba la sakhi A Blei ha khmat jong ki bangeit ka jong me, kaba la sakhi A Blei ha khmat jong ka balang ka jong me, kaba la sakhi A Blei ha khmat jong u Khun Jisu Khrist, lyngba ka jingïalam ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Bad A Blei ngi la duwai ha kane ka por A Blei, shisha A Blei ha kane ka por kumta la thoh sa shisien pat ïa ka khana jong ka balang ka jong me ha kane ka jaka. Bad A Blei lyngba ka jingshakri jong kine ki arngut ki rangbah ha kaban ïarap A Blei, lyngba ki shakri kiba la don lypa ha kane ka balang, naduh ki evangelist, naduh ki tymmen basan, naduh ki deacon kiba la don lypa ha kane ka balang, haduh ki longkmie, haduh ki longkpa, haduh ki hep ki barit ko Trai. Ba shisha na kane ka jaka ko Trai, nga nang sei A Blei ïa ka jingwanrah ïa ka gospel ka jong me ko Trai, lyngba ka jingshakri bad ka jingïehnoh lang ko Trai jong ki bangeit ka jong me baroh A Blei. Bangeit A Blei nangne shakhmat ki nang lah shuh ban ter shaphrang, ki nang lah A Blei ban ïaid shaphrang ko Trai ha kaban pyndep ïa kata ka jingphah ka jong me sha kane ka pyrthei, ba ngin leit ban ïalap, ban hikai, ban pynlong synran, ban wanrah ïa ki mynsiem kiba kordor sha ka hima ka jong me. Bad A Blei kumba ki la ïarai, kumba ki la phla ha kane ka por ko Trai, na kane ka jingshakri ko Trai, ba kin long A Blei ki nongrah khubor ïa ka gospel ka jong me ko Jisu ba kordor. Ngi duwai A Blei namar ka ïing ka sem ko Trai jong i Bah Kyntiew Borlang Nongkynrih A Blei, namar ki kurim jong ngi, namar ki khun ki jong ngi, namar ki bahaïing hasem ka jong ngi ko Trai. Ai A Blei kin nang lah A Blei ban ïehnoh ban snoh kti lang A Blei, ka kti kamon ka kti kadiang, ba kin ïa kyrshan met bad mynsiem ko Trai, ba kin kyrshan A Blei ka jingim ka jong ki ko Trai. Namar A Blei ka jingshakri kaba kham bha ba kin nang lah ban ai sha ka kam ka jong me. Ngi duwai namar ka ïing ka sem jong i Bah Ïalamlynti Rani ko Trai, namar ki kurim jong i, namar ki khun jong i, namar ki bahaïing hasem baroh, baroh kiba don ka jingïadei kaba jan, ba ki ruh kumjuh A Blei ba kin lah ban snoh kti lang ko Trai, ban kyrshan ïa kane ka kam met bad mynsiem ko Trai. Khnang ba A Blei ha ka jingim jong ngi nang lah ban shakri da ka jingkmen, ba nang pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai, ba nang kyrkhu lang ïa ka balang ka jong me ha kane ka jaka, ba nang kyrkhu ïa ki balang ka jong me kiba wan na kylleng kylleng ko Trai, ban ai lang ka jingkyrshan bad ka jingduwai ko Trai ha kane ka por. Bad khamtam A Blei, nga nang ai bor Jisu ba kordor, ba naduh mynta ka sngi ko Trai, nga nang lah A Blei ban lah ban pyndonkam ïa ki ko Trai, katkum ka jingai ba la ai, bad ka jingai kaba kynja mynsiem, ba kin shakri ïa ka kam ka jong me ha kane ka balang bad kiwei pat ki balang kumjuh ko Trai. Nga nang kyrkhu ka balang ka jong me na kawei ka por sha kawei pat A Blei. Nga nang sei ki shakri nangne shakhmat A Blei, da ka jingduwai A Blei. Nga ngeit A Blei ki balang ki donkam shisha ïa kine ki nongtrei, ki donkam shisha A Blei ki nongïarah ïa ka khubor ka jong me na ka jaka, na kiwei pat ki jaka. Bad kumjuh Trai, nga nang kyrkhu ïa ka balang ha kane ka jaka A Blei, ba ka nang long A Blei shuh shuh ka jingshai bad ka mluh na kiwei pat ki mynsiem kiba kordor, ba ki lah ban tip A Blei ïa ka kyrteng ka jong u Khun u Jisu ko Trai. Shim ka burom sha me ko Trai, ngi aiti sha me Trai mynta ka sngi kaba nang sah baroh. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai bad ngi pan, bad namar ka burom ka jong u Khrist bad ka balang ka jong me. Amen. Jurip bha ïa ki, ngin ïa slok bha ïa ki hapoh jong ka balang kaba ngi don hangne. Ngi kwah ban ïathuh ha kane ka sngi kaba mynta ba kine ki arngut ki para kiba ïa kit ïa ka lyngkor ka jong U Trai, Blei u la ai ki ha la ka jong ka jong ka sap kaba ki don. Blei u la ai ki ha la ka jong ka jingai kaba ka jong ka mynsiem. Wat la ki dei ki dikon kiba la jied ha kane ka sngi, hynrei ka kam kaba kin trei kan dei ha la ka jong ka jong, namar ki don la ka jong ka jingai kaba ka jong ka mynsiem ba Blei u la ai. Bah Ïalamlynti Rani, kane ka dei ka kam ka jong phi ha ka balang ha kane ka sngi kaba mynta bad kaba wan ter shakhmat. Ïa ka kam kaba phin pynleit jingmut kaba nyngkong ka dei ban ïarap ha kaban hikai bad pynshlur ïa ki bangeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba ar, ban peit ïa ka jingïaseng syllok kaba ngi don ha kane ka balang ka jong ngi. Kaba lai, ka dei ka miej jong ka jingshakri, ka miej ka jong U Trai. Bah Ïalamlynti, phi kloi ban shim ïa kane ka kam da ka jingkmen? Khublei shibun Bah Ïalamlynti. Bah Kyntiew Borlang, U Blei u la ai ïa phi ïa la ka jong ka sap, u la ai ïa phi ïa la ka jong ka jingai ka jong ka mynsiem. Bad baroh shi katta phi la shakri ïa ka kam ka jong U Blei ba ngi don ha ka balang. Naduh mynta ka sngi kane ka dei ka balang ka ai ïa phi kane ka kam ba phin peit. Kawei ka dei ka jingshakri jong ka miej ka jong U Trai. Kaba ar ka dei ka jingshakri jong ka miej jong ka jingïarap ïa kiba shem jynjar, kiba don ha pdeng ka lynnong. Kaba lai ka dei ka jingbit jingbiang jong ka jingshakri kaba man la sien nyngkong jong ka taïew. Kine ki dei ki lai tylli ki kam kiba ngi la pynshet ha phi. Bad ki don kiwei ki bynta phin ïatrei lang bad ngi kumba ka balang ka la buh beit bad ki. Bah Kyntiew Borlang, phi kloi ban shim ïa kane ka kam kaba ka balang ka la aiti ïa phi? Khublei shibun ïa kane ka por kaba mynta. Kane ka dei ka jingkyntu ïa phi baroh mut ha kane jingkitkhmat kaba mynta na ka liang ka jong nga kum u shakri jong U Blei, kaba wan na ka ktien ka jong U Blei bad kaba wan na U Blei hi. Ka jingkyntu ïa phi ha ka sngi kaba mynta. Bah Ïalam Lynti Rani bad Bah Kyntiew Bolong Nongkynrih, phi la ïoh pdiang na U Trai Jisu ban shakri kum ki dikon jong ka balang, katkum ki jinghikai ki jong ki apostol, ban ïarap ïa ki pastor jong ka balang bad ki nongsharai, khnang ba ki kin ïoh ban pynleit jingmut ha ki jinghikai ka ktien ka jong U Blei bad ha ki jingduwai. Namar kata, to long ka nuksa ïa kiwei ha ka kam kaba phi trei, ha ka ktien kaba phi kren, bad kumjuh ha ka jinglong jingim jong phi, ha ka shnong kaba phi don, lane ha ka jaka kaba phi trei. Kynmaw ban long ka nuksa ïa kiwei. Kum ki dikon, to trei hok bad trei shitrhem ïa ka kam ha kaba ka balang bad U Blei u la pynkhamti ha phi ha kane ka sngi kaba mynta. To ïeit bad burom ïa U Blei, kumjuh ruh ïa ki langbrot ki jong U Blei kaba long ka balang. Kynmaw ïa kane kawei, 2 Timothi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7 ka ong: To phin ïaleh ïa ka jingïaleh babha, to pyndep ïa kata ka jingïaphet, to ri keiñ ïa la ka jong ka jingngeit. Ngan ong biang sa shisien ïa ki kyntien u Apostol Paul: To phin ïaleh ïa ka jingïaleh babha, to pyndep ïa kata ka jingïaphet, to ri ïa ka jingngeit. Ha kane ka por kaba mynta, kyrpad ïa kine arngut shakhmat kin ïa wan lang hangne shakhmat ban sign ïa ka register bad kumjuh ban shimti ïa ka certificate ha kane ka sngi kaba mynta. Khublei shibun, ngi dap da ka jingsngewnguh, ka jingkyrkhu ïa ka jingïasnoh lang ka jong phi, ka jingïalam ka jong phi ha kane ka por kaba mynta. Kane ka dei ka jingai sngewbha ïa ka balang. Kyrpad ïa ki balang ha ka bynta kata. Khublei shibun ïa i Kong Realida na ka bynta ka jingshim bynta ka jong phi ha kane ka jingshakri. Ka don shapoh ruh, peit, ïa shapoh ka don. Khublei shibun ïa ka balang ka jong u Khrist Mawlai. Ka jingai jong phi ka dei ka jingai mynsiem ïa ki, ïa ki nongtrei shitrhem ïa ka kam jong U Trai. Ym don kawei pat ka jingai kaba bha tam ban ïa ka waitlam ka jong U Mynsiem Bakhuid, dei. Ym don kawei ka jingai kaba kham bha tam ban ïa ka waitlam jong U Mynsiem Bakhuid, namar ki ïatrei ïa ka kam ka jong U Blei. Kane ka dei na ka bynta ka balang ka jong u Khrist Mawlai bad baroh. Shah shkor ki para bangeit na ka balang ka jong u Khrist Mawlai bad baroh. Sngewbha phin ïa ïeng lang bad nga, tang na Samuel Mawlai bad baroh kin ïa ïeng lang bad nga ha kane ka por kaba mynta. Bad rangbah, bad longkmie, bad samla, bad hynrei ïeng lang baroh ha kane ka por, kane ka dei ka jingkyntu lane ka charge na ka bynta jong phi kum ka balang. Ki ba don shabar sngewbha kin ïeng hangno hangno ba phi don, ki para bangeit na ka balang ka jong u Khrist Samuel Mawlai bad baroh sngewbha phin ïeng. La phi don ha lynti syngkien ruh sngewbha wan shapoh ïeng hapoh dara. Phin ïeng ha katu ka jaka, kane ka dei na bynta jong phi. Nga kyntu ïa phi ki para bangeit ka Balang ka jong U Khrist ha Sumer Mawleng bad Ruwa, naduh kane ka sngi kaba mynta, ban pdiang ïa kine ki dikon, i Bah Ïalam Lynti Rani bad i Bah Kyntiew Borlang Nongkynrih, kum ka jingai sngewbha ka jong U Blei ïa ka balang kaba ngi don hangne. To burom ïa ki namar ki dei kiba la jied ki jong U Blei. To duwai na ka bynta jong ki ba kin nang ïeng skhem ha kane ka lynti. To ai mynsiem bad pynshlur ïa ki naba ki dang don ha ka rta kaba ki dang shim hem ïa ka kam ka jong U Trai. Bad sa kawei kaba kwah ban ban ha kane ka dei, to ithuh ïa ki kum ki shakri ki jong U Blei, ym kum ki shakri ki jong phi. Sa shisien, to duwai na ka bynta jong ki. To burom ïa ki ba ki dei kiba la jied ki jong U Blei. To ai mynsiem bad pynshlur ïa ki. Ngan ban biang ïa kine kiba saw ne. To kynmaw bad ithuh ïa ki kum ki shakri ki jong U Blei, ym ki shakri ki jong phi. Katba phi dang ïeng, nga kyrpad lang ïa ki para bangeit baroh kiba la wan ha kane ka por, ngin ïeng lang baroh, ngin ïa soh lang ïa ka jingduwai, ngin ïa praise team kin ïalam ha kane ka por. Haba ngi phai sha ka ktien ka jong U Blei, ka jingshakri ïa ka kam ka jong u Kynrad, ka dei ka jingshakri kaba eh bha haduh katta katta. Nga la ju ong ïa kine ki rangbah, nga la ïaid lynti ha kane ka kam. ïa ki rta lane ki snem kiba kumba 12, 13 snem ïa ka jingshakri jong nga. Ka kam ka jong U Blei kam dei ka kam kaba suk. Shibun kiei kiei kiba phin ïatyngkhuh. Nga kynmaw ïa kaei kaba i tymmen basan i ong. Haba ngi shim ïa ka kam ka jong U Blei ngi long kum u dieng ba don hapdeng lynti. Haba ki briew teng teng ki wan bad ki thoh shun. Ki briew kiba ïaid ha lynti teng teng ki biah ha ka umbiah. Ki briew kiba ïaid ha lynti kiba rah ha wait ha kti teng teng ki pom khlem don jingmut ïa. Ki briew kiba ïaid ha lynti teng teng ki kynjah namar ki don hapdeng lynti. Ka jingim ka jong ki briew ka jong U Blei kiban kit ïa ka lyngkor jong U Trai. Ka dei kane ka jingim kaba pynim. Hynrei u shakri barit jong U Trai, hadien ka jingïaid lynti kaba nga la ïaid katto katne, hooid ngam dei u briew ba la jlan ka rta ha ka jingïaid lynti ïa ka jingshakri. Hynrei nga dei u briew ba trei ïa ka kam. Bad haba trei ïa ka kam, nga la ïatyngkhuh shibun kiei kiei baroh. Ki don ki khep kiba nga sngew bym lah ïeng shuh. Ki don ki khep kiba nga sngew ngam bit ïeng shuh. Hynrei ka sur kaba wan na U Blei, kaba ong ïa nga sa shisien. Ki nongtrei ki khyndiat, ka lyngkha ka long kaba ïaw. Mano ban leit na ka bynta jong nga? Kita ki kyntien ki jong U Blei kiba ju kren ïa nga bunsien bunsien. Ba nga ju pynkynmaw ïa kine ki rangbah ïa kata ka jong ka kyntien. Nga tip ba kiwei pat ki para kiba ïatrei ïa ka kam jong U Trai ki la ïaid ïa kane ka lynti. Nga tip ki la ïashem shibun kiei ki jingeh ha kane ka lynti. Da phi leh bha ruh kren shah kynthoh. Da phi leh bha ruh shah kynthoh. Nga ong ïa kine ki rangbah kumjuh. Namar nga dei u briew ba la leit ïasyllok ki bunsien bunsien. Ïoh phi pyrkhat ba ngi shu jied na ka balang la biang kata em. Ngi la ïaleh ryngkat ki tymmen basan, la ïaleh ryngkat kine ki dikon kiba la don lypa hapoh jong ka balang, ngi la leh ban ïasyllok bad ki. Tang bad ki shimet shimet ba ka ïing ka sem, ba ki khun ki kti ki jong ki la ki dang rit. Hynrei ngi skhem ba kin long ka lawei jong ka balang ba ngi don ha kane ka jaka. Hadien ba ngi la dep ban ïasyllok bad ki, ngi la ïathuh ïa ka challenge kaba ki mad ha kane ka jingim. Hynrei mynta kawei nga kwah ïa phi ong, kynmaw ba U Jisu u ong, ha khmih nga long ryngkat lem bad phi, bad ym ïoh da lei. Kata ka dei ka jingkmen. Kata ka dei kaba sngewkmen, kata ka dei kaba ai mynsiem ïa nga bunsien bunsien. Ma kynmaw ïa ka jingpule jong u Salm, ïa ka pule ka Salm jong u David. Ka dei kawei na pdeng ki kyntien kiba ai mynsiem ïa nga, ba kyllieh ïa nga sa shisien na ka jingïap sha ka jingim. Kaba kyllieh ïa nga sa shisien na ka jingduh jingkmen sha ka jingkmen. Kaba kyllieh ïa nga sa shisien na ka pung ktieh ahor sha kata ka jaka kaba kmen jong U Blei. Ba kata ka dei ka Salm ba 23 kaba ong, Trai u long ap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. U pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang kiba jyrngam. Ïalam ïa nga ha ki um kiba jai jai. U pynphai pat ïa ka mynsiem ka jong nga, u ïalam ïa nga ha ka lynti ka hok, ha ka bynta jong u. Shisha nga ïaid ruh ïa ki them ka syrngiew jong ka jingïap, ngam sheptieng ïa kaba sniew. Namar U Trai, U Trai u don ryngkat bad nga. Nga kynmaw ïa u Ezekiel. Mynba U Blei u khot ïa u Ezekiel, u ong, ko Ezekiel, khleh ban ïathuhlypa. Ha ka kitab Ezekiel ka lynnong kaba 37, khleh ban ïathuhlypa ïa kine ki shyieng kiba la ïap, kiba la tyrkhong, ki shyieng kiba la ïasakma, ki shyieng kiba la saphret kylleng sawdong, kiba la ïap, kiba la tyrkhong, kiba ym don jingim shuh. Blei u ong ïa u Ezekiel, ko Ezekiel, khleh. Don jingkyrmen ïa kine ki shyieng. U Ezekiel u khlem ai kano kano ka kyntien jong ka jingartatien. U Ezekiel u khlem kylli ïa U Blei. U Ezekiel u khlem ong, A Blei, don jingkyrmen shuh seh. U Ezekiel u shu kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Mynba U Blei u ong ïa u Ezekiel, ko Ezekiel, khleh ban ïathuhlypa ïa ki shyieng kiba la ïap, shyieng kiba la tyrkhong, ïa ki shyieng kiba la sakma. Namar don jingkyrmen haba U Blei u wan hangta. Bad haba nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ka long ba katba u Ezekiel u la leit sha ka them jong ki shyieng, kaba sngewtynnat ka long ba haba la hiar sha ki them jong ki shyieng kaba ym don jingkyrmen shuh, ngan ïathuh ïa phi, wat ki shyieng kiba ïap ki im noh haba U Blei u wan hiar sha ki shyieng jong kiba ïap. Even the dead bones becomes a living bones when God came down to the valley of bones. Haba U Blei u wan hiar sha ka them jong kata ka them jong ka syrngiew, jong ka jingïap, jong ki shyieng kiba la ïap, don jingim. Ba ka Baibl ka ong ha ka dkhot kaba 67, kitab Ezekiel ka lynnong ba 37, ha ka dkhot ba 67, kine ki shyieng kiba la sakma, ki shyieng kiba la tyrkhong, ki shyieng kiba la ïap, ki sdang ban ïakhih biang. Ki sdang ban ïakhih biang. Ki sdang ban ïakhih biang. Bad ba ki la sdang ban khih biang, u Esekiel u ong, ki la sdang ban ïa wan ïa dait biang sa shisien. Ba ki la sdang ban ïa dait biang sa shisien. Ba ki la ïa dait biang kumba ki dei ban long. Da dislocate kane kita ki shngaiñ kiba la ïa lait noh na ki joint ki jong ki. Kiba la lait noh na kine ki joint ki jong ki baroh. Kine ki la sdang ban ïa join biang sa shisien. Ki la sdang ban khih, ki la sdang ban join biang sa shisien. Bad sa khadduh ba bang ka ong kitab Esekiel ka long ba, haba U Blei u wan hiar sha ka thaiñ jong ki shngaiñ, kine ki shngaiñ ki khih biang sa shisien. Esekiel u khot, u khot ïa ka lyer na ki sawdong jong ka pyrthei, u ong, ko ka lyer, to wan. Ko ka lyer, to wan ban ai mynsiem ïa ki shngaiñ kiba la ïap. Shngaiñ kiba la ïap da ka jingim, ha u don U Blei uba im. Shah ïa U Blei ha ka jingim jong phi, ko ki rangbah baroh arngut. Ha ka jingïaid lynti ka jong phi phin mad ïa kum kine ki shngaiñ ha ka jingim ka jong phi. Ha ka jingïaid lynti ka jong phi phin mad ïa kum kine ki jingeh, bad ki jingeh jong ka jingim ka jong phi. Ki don ki por ki bym don jingkyrmen. Ki don ki por ki la sngewduk por. Ki ma ki wei, lada phi ailad, sngap ïa nga, lada phi ailad ïa U Blei ban wan hiar sha ka them jong ki shngaiñ jong ka jingduk jingkyrmen, ka don ka jingkyrmen hangta. Lada phi ailad ïa U Blei ban wan hiar sha ka them jong ka jingïap, ka don ka jingim hangta. Phi ailad ïa U Blei ban wan hiar sha ka them jong ka jingsngewsih, ka don ka jingkyrmen hangta. Phi ailad ïa U Blei ban wan hiar sha ka them jong ka jingeh, ka don ka solution ïa ka jingeh. Lada phi ailad ïa U Blei ban wan hiar sha ka them jong kata ka bym sngewlah shuh ban khie, U Blei un pynkhiah biang ïa phi sa shisien. Kaba sah ka dei, shu ailad ïa U Blei ban wan hiar sha ka them. Phi ailad ïa U Blei sha ka them, ka don kaei kaei kaba pla, kan don ka jingpynthymmai, kan don ka jingpynthymmai, kan don ka jingpynkhim, kan don ka revival ïa ka jingim ka jong phi. Ma U Blei u wan hiar sha ka them. Para, ngin kit lang ïa kane ka kor ka jong U Blei. Kane ka sngi ngi baroh ngi sakhi lang. Kane ka sngi ka balang ngi sakhi ba kumjuh ki para kiba kit ïa kane ka kor ka jong U Blei ki don hangne. Ngi sakhi ïa phi ïa kaei kaba U Blei u la jied, u la pynkham ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Te ma ïa kane kawei, nga buh ha khmat jong phi kumba nga la ju hikai ïa phi. Trei ïa ka kam ka jong U Blei da ka jingsngewrit. U Jisu um dei u briew ba sngewsarong. U Jisu um dei u briew ba sngewmeng. U Jisu u hiar sha ka kjat jong ki synran. U Jisu u hiar sha ka kjat jong ki synran. Bad u sait ïa ka kjat ka jong phi. Kwah ban long ki nongïalam kiba shisha. Hiar sha ka kjat jong kiwei pat ban sait ïa ka kjat ka jong phi. Ba nga ong ïa kine nga da ong shisien. U Jisu um dei u briew ba kwah ban kiew ïa lade sha jrong ba kiwei kin don sha tbian. U Jisu u wan hiar sha tbian. Wan hiar sha tbian, bad ba wan sha tbian, nangne na tbian u rah ïa kiwei. Jisu um leit marwei nangne na tbian. Jisu um leit marwei nangne na pyrthei. Jisu um shym la leit marwei nangne na pyrthei, u wan sha saw pyrthei. Jisu u hiar sha tbian, wan hiar shane sha khyndew. Hynrei um shym leit marwei sha bneng, um shym leit marwei sha bneng. Ka jingwai jong ka jingaiei, ka jingaiei kaba phylla ba la pynim ïa nga. Jisu mynba wan hiar ha ka jinglong rit, u kiew noh sha